Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka Sora constituency uba given Milim ha kasngi baar ulaple pat ba ya ka umthli sub center ka bahap hapo ka latkro khat arshnong CNRD block Kipad nong shong shnong ka umthli kidap da ka jing snok men bat ki khmat bapu samrkhe namar ka jing yo ya ka jaka ai jing sumar ka bapaka ya ka umthli sub center lane ka health and wellness sub center lawan ra lingba ka scheme Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission jong usnem arhaja apulai ha ka jing lut ka basan pusan lak tingka Kaniya sub center kabala long jingker khu bakraw ya gshnong kan ai ka jing shakri ya pala lai hajar ngut kinong shong shnong jong gshnong umthli haba ai jingkran ha kaniya sngi uba given uloong balasdang ban pinsngo shikibor sarkar nadu usnem arhajar khatway ha ka bai de ba ka jingdon kam ka sub center hapo ka shnong umthli baru lapan paw ka jing snok men ka bakraw ba kaniya ka jing angnut kala urlong ha kaniya sngi Uloong baka jingwan ka jaka sumar bapaka hapo jong kasnong kalong ka jingkiang ban pinyajan ni kinong shong shnong bat ki jaka ai jing sumar ba kilong kami ki ba armet kin priang ya la jing sumar bat ka ban pensuk ru shibun ha kane ka sngi ple ya ka te ka jaka ai jing sumar na lor uba given Milim MLA ka Sora la ya don lang ringkat ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district ka kong RM Kurba UBDO ka lat kro khar ashnong CNRD uba wan kraw ke kharbuli MCS ka district MCH officer ka Dr. EL Kharmuti ka district medical and health officer ka Dr. AJU Khardwit ka medical and health officer in charge ka lat lingkot PHC ka Dr. L Jaba urang ba ashnong ka umthli uba J Milliam bat kinong shong shnong ka shnong umthli Agni ka for momenta ng kap ni ribbon kum ka dak chongi jingli perda ka chongi yakan ka sub center perda ya kani ka sub center hangni hapo umthli bangya yos no ya ka jingya dinti Jong ka jing persno nakaliang ka shnong bat kumju nakaliang jong PHC kelas jang ka jing lenti naduk snem arja khatway bangi so comment shigade ye bahagni ka por pementa lingba ka jing trelang kham e nakaliang jong bor sin shnong ibla ai kelot pensiem ya ka jaka kumba khaksana ja square feet Shaka Health Department banyo bante yakni ka sub center nason ong bade ka jingyo ijngai ka jongki bade lingba ka jingdon mensim ka jongki kum ka dor basnong hangdi po umthli ka ban pinti kana bargaju upor balingba ka jing trelang ban persang banwanra ka jingka jingkhia ka pupura nagbenta ki nong song snong hakani ka snong ka jongi Batkumju yakishnong kibamanjan. Nason ay kublay kerpang ya ka health department. Hoy niyo ida shisha ba nakaway ko sa kaway pat. Nagaliang jo ki health workers ki jongi. Niyo ida shisha ki tre medpan mensiam matpersyang banwanra ka jingka jingkia ka bupura. Nagabenta inong song hapo ka jela hi borkaway. Manason kintu yakhi kum ki paiba bani snok tilang barka health department nang baka nogono jingmu ka banagaliang jo sarkar ka dan kandalong si sya ka job lingba ka jing trelang jong barot lang ni so thu ba kumangi ju on ki program jo sarkar kilong lero e dalam dan ka jing trelang nagaliang jo kinong song badelo ta ka nong banagaliang jo sarkar jalan ko ka por sa ko pa Ayay kerpat yaki paiba bakin ya snok tilang bakin ay ketika dia ketika man ba kino program kino bajok lingba kajing trilang o ya bagi pet ya kajin ya kajing tei hangte hapo kadong namenta kajing tei namenta kani ko umthli health sub center kason ay kublay kerpang ya ka team jong ka MSSHP
kebla supervise kabaidei berkata kam lingba ke jingit relang berkumju nakaliang jaga village health committee jong kasnong umthli berkumju yai doktor nang tena po lain kot PhD kibana kawai ke po sa kawai pa oi kila train met panmengsiem ban pilnong ya kan ke sub center bakan long shisha ke job balang kermen scam balingba kan ke jingtai lingba kan ke slam kan long shisha ke jingmentoi nagbenta ki painong song snong kan ke snong ke jongi berkumju ya ki snong ki bomancha kumga sarkar jalla hagabede berkatanat juga baca kia ibu yang ada sektor hak madu berkadai kewei na pada di sektor iban kalian juga serta ke prioritas haduk kata-kata bangio i bagade ini ke serta jala ke jongi bangi pet ke jingmang hagabede berke budget kumak 9% lamang kerpang nagbenta ke health sector dang shen hauni Brian February nidang sudah panpas ke budget haba kumba arajar sos pak klur lamang kerpang nagbenta katanat cakap kuat kekhia bangyo i de shisha banagalian jo sarkar nagawai ke por se kawai pa kumangin juong ni prioritize ya ke health sector bawala ni lamang karkani ke pisa hagani ke snem ke pemerintah berkumju itu kisnen beladap ka jingmang ka balabod na ngimlak banlen ka jingsisha ki dingpen kiang ki jingye ki babod ki bayay ma na kowi ka por sa kowi pa ngi sotu ngi dal na kata ka jing kalinti banang penha ye ki health institutions na kowi ka por sa kowi pa banang pinbit pinbiang khamtam e ka bangai ka du jingye na kowi ka por sa kowi pa de ka shortage of manpower Agabana kaliam jo sarkar ka persang man address ya kana jingye ka bana kaliam jo sarkar kai kendu na kawai ka pos kawai pan khamtam habede bagi doctors nurses per kumta telter banyo i de shisha bana kawai ka pos kawai pan ki health parameters kilanang bha ka banang yan kawai ka pos kawai pan wagina yo i hakini kisnan ki bladem kala don ka ta jinghiar hagabaide batka maternal mortality rate berkumju ke infant mortality rate ka jingklan no jo kilong kami di barmen berkumju iki khulung barang kha bakani kade ka jingjok ke bakrau halor ka jinghiar jo ke MMR berkayamar ka buram kale shaki ashas ti aganwadis khamtam e ki health workers ki bana kawai ke por se kawai pa ki atrilan ban persyam banwanra kita ka jingpa jingkhia bupura nagbenta kinong songsno popene ka jela ka jongi yo hol lingba ka jingple ka jongi ya ka sub center ka blayo sanction lingba ka PM abhim jong snam arja arpuar arpulai banagalian ka jongi ni khmilenti balingba ka sub center kalong ta ka jingking ka ban pinyajan hapre ki painang sangsang berkumju ya ki jaka ajing sumar akbar kalian jom kilong kami ki ba argument kana ai jing shakri berkumang ya snow ya ki jing kren hine na kalian jong madam DC berkumju na kalian jong Dr. EL Khanuti kawai kabenta ka bakongsan ka na kalian jong sarkar kadar syaban pintu ya pi kum kinong sangsang kadai khamtam kabede berkajing aitika naman iyo i shisha kabaide bagi immunization idon kam banang pinhe kamtam kabaide bagi percentage jang immunization hagni ka than ge jangi bar kamtam gi area borok kawai gi baha ko pokalani ko PhD makumang ju on prevention is better than cure kajiada ka khambha shibun man ya ka jingpin kia badero ta benta bana kalian ka jama kumunong may khmat asin kentu ipi kum kinong songsnong bani trelang batka health department ban persyang ban pilnong ni program jo sarkar ki bajo kani ka jikali mga buok matopi
bat ngaku an shukran takkan dia mene I Dr. Angel I batai shipi shipang ki ki ta ki lad jing doi bagi ai nak di sub center khakan ni kan jumpa menta ki bun ha ki ha ka bede be ki ramba len vi kana samlaru ka jing yap ki brio ha ki ni sni ka yo heart attack ki asma pang heart attack yes ni brio siap kan san balik ki yap kan san ni happen kali ande ban si omba ni la de ka pon kam ju de unta ni hap ban kali ju de ban si me kan no ka jing ong ka jing kren kat baki om ki bria na ka ba pe na mobile ka bade em ka mobile na li kam kren ni ka bade most of the time habon ki por kam kren ni ka bade nak ta ka daw ni po ai phi ban kali tikana na ki doctor ki blale puli ka ni kalan niki nurse ki pandan hang ni center jo phi ENM pin kali balai